U Bah Adelbert Nongrum uba long u CEM barim ka KHADC u la rai ban rung sha man la ki shnong ban leit pynshai halor ka Village Administration Bill kaba rim hadien ba u la kam ba ki paidbah ka Ri Lum Khasi bad Jaintia ki la shah ïalam bakla ha ka dorbar bah jong ka Bri u Hynñiewtrep kaba la long ha ka 30 tarik u bnai ba la dep ha madan Polo. Haba kren bad ki lad pathai khubor ha ka lad sngi U Blei, u Bah Nongrum uba long u MDC ka Jaiaw constituency u la ong ba ki paidbah hi ki ai ïa ka jingkyrshan kaba pura ïa ka Village Administration Bill kaba rim, ym ïa ka Modified VAB kaba la mynjur tang ka PDF kaba long ka kynhun kaba la ïalam ïa ka EC ha ka KHADC khlem da sngap shuh ïa ka sur jong ka ARPA kaba shong ha ka liang pyrshah. U Bah Adelbert u la ong ba ki paidbah kiba leit sha ka dorbar ka Bri u Hynñiewtrep ha ka 30 tarik u Jymmang ki la kynhoi risa haba la pyntip ba la mynjur ïa katei ka bill, hynrei kim tip satia pat ba ka dei ka modified bill. U la kynthoh ruh ïa ka Synjuk ki Rangbah Shnong kiba kyrshan ïa katei ka modified bill bad kynnoh ruh ba ka Synjuk ka don ka jingsngewthuh jingmut bad ka PDF kaba bat ïa ka bor synshar ha ka KHADC. Kumta, halor katei ka phang, u MDC ka Jaiaw u la pynbna ruh ba ma u ryngkat bad saw ngut ki paralok ba shah thngan ki la rai ban leit pynsngewthuh paidbah kylleng kylleng halor ka VAB barim bad ka VAB kaba la pynkylla thymmai hashwa ban mynjur ïa ka ha dorbar jong ka Council. Ka jingïalang paidbah kaba nyngkong eh kan long ha Mairang ha ka 11 tarik ha ka por 11 baje mynstep, bud pat sa ha Jaiaw ha ka 12 tarik por 6 baje janmiet, bad sa ha Sohra ha ka 13 tarik por 5 baje janmiet. Ngin pynlong ïa ka jingïalang kaba ngin leit ban ai khublei nyngkong ïa ki paidbah kiba la kyrshan met mynsiem bad ka jingduwai ka jong ki ïa ki por kaba ngi nang shah ïa ka jingim. Ngi nang shah thngan nangta ban ïakhun ïa ka daw bah. Ngin leit ban pan, ngin leit ban ai khublei bad ban pynshai halor ka VAB bad ha kajuh ka por. Hadien ba la dep ïa kine ki lai tylli ngin sa pynbna pat sha kino ki bynta kaba ngin leit. Ngi nang ïa pyrkhat ba lehse ngi lah ban khot tang ïa ki khlieh nongsynshar shnong, ki rangbah shnong, ki sordar bad ki syiem. Ngin ïa shong, ngin ïa pyrkhat, ngin ïa phylliew jingmut. Lehse ngi lah ban shim ka rai lane ngi lah ban shim ka rai ban leit sha ka district. Namar nga sngew hooid ba ngin pynkulmar paidbah, ngin pynshitom paidbah kam dei. Namar paidbah hi ki la don la ki representative, ba ki phah, ba ki rangbah shnong, ba ki sordar, ba ki syiem. Te nga sngew ba ngin sa shim ka rai hadien ba la dep pyndep ïa ka jingïalang kaba ngin khot ha ki lai jaka. Bad kumba ngi la ïa pynbna ki por ba ngi la aiti kane sha ka ARPA kaba don ki party ruh lai lama. Ba ngi ngeit skhem ba kin ym kyntait bad ngin ym bynnud ruh ïa kaba kin shim ma ki ïa ka sienjam ba kin ïalam ïa ngi bad ngin leit sha ki jaka kaba ngi donkam khnang ba ngin lah ban ïoh ïa ka sur ba ngin pynmih ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Namar ngi sngewthuh ba ka atiar kaba khlaiñ duh ka dei ka jingïatylli bad ka sur jong paidbah. Kawei kaba ngi kwah ban ai khublei ka long ïa ki seng samla, ki seng longkmie bad ki dorbar shnong bapher bapher jong ki bynta jong ka sor bad jong ki khap sor kiba la wan ban pynshngaiñ, ba la wan ban pynsiem, ba la wan ban duwai ban pirap. Ba ka jingduwai ka jong ki ki por ba leit, ba por ba ngi dang shah thngan ka long sha ka jingbam bad ka jingdih na ka bynta jong ngi. Te ha ka sngi 11 tarik hapoh Mairang ha ka por 11 baje mynstep ngin sa buh ïa ka jingïalang. Nangta pynbud ha ka 12 tarik hapoh Jaiaw, ha Jaiaw la hospital, Robert Hospital, ha ka sngi Friday ha ka 12 tarik bnai ba 6, 2015, bad ha ka 13 tarik bnai ba 6, 2015, lehse sa jan ngan dei hapoh Sohra. 13 tarik hapoh Sohra, dei por 5 baje janmiet.